kong ngai kublai ye pi paro haka kerteng ka bakut bat ka batyang tam try jusu nong pen em jungi te ngai kublai ru ya ka good news to be jang ka KGP not sami ka ba ong to one ban bane lemba kane ka devotion service hakane ka stamp te ka benta ka ba nganjo banya slok bat pi hakane ka por ba kane ka step kan long na ka jing ruai sam ka lenong ba at kondai ka khot ka ba ar ki kintin ki ba ong the money ye utrai ha ka jing itnat bat ka jing khut bat ka mat preng ka bangon ra akani por ba akani ka step kan long the money ye utrai ha ka burom namar ka kerteng jong u ti abangi pet ya ka kani ka kintin money lani bangi ong ka worship ka long ka kintin ka bayar pat ka ba ka bajeliu hadu kata-kata haba kumba u Warren W Wisby u ong bat u balong ru unong hikai bat u nong tho yakibapun kikot u ong worship is the believer's response of all that he is whether a mind and emotions will body or to what God is say and does kabamut ba ban kampen shai kalong ba haba ublay ulapen pau yaladi ha ubriu la kalong ha ka jinglong ni ha ki kamba ki bakraw ni haba ukren ya kibriu ha ka jingmayan ka ba phla kibriu kimla klem da shepting burom ya ublay ubriu umla klem da sngo burom bat nyo burom hi bunsin ya ublay bat ban kham so tho ngawan ra lai teli kimat hakani ka por ba kani ka stem shaphang kani ka jingmut jingmani ban sngo tho ngin pet ya ka phang pedeng jong kani ka jingmani kan long ba ya kani ka jingmani ngilai I bakala don pa nado ka New Old Testament bat kumjuru ha ka New Testament ti kumba nginjo I ha ka Exodus kalenong ka ba arpau ka khot ka balai ko ong men yo ki wei ki blay na lor jonga ti habangi pet ya kani ka kentin mani ha kani ka por ba kumba ka Old Testament ru lemba Moses uba yalam ki kun Israel uba juyat ringkat bat ublay ubalong ru upang pedeng jong ka jingmani nadu kani ka Old Testament ti ngiyo I ba hakapor jong ka Old Testament ru ka jingmani ka jong ki kun Israel ya ublay kalong bangi I bun sini kalong ka jingmani ka bakut haka jing bat ka ba shisha hendrai hangi bangi pet pat kani ka juk ka pamenta nginjo I ba ka jingmani ka jongi pat ya ublay bun sin ngilaklet ban mani ya ublay hakata ka jingkhut bat ka jing shisha ka jing em ka jongi bun nangi ngi supun mani ya ublay bat tang ban pendep rukom bangin ong bangi lamani bangi long kita ki Kristan hendrai kata ka jingmani jong ka jingkhut bat ka jing shisha ka jongi pat kamdan hangi ti ka ba ar pat kalong ka ba ngawan ra akani ka por kalong ba ka jingmani ka ba khut ka ba itnat ka dai bandon kata ka jingthmu ka ba kerpang balai nga ong ba ka jingmani ka jongi ka dai bandon kata ka jingthmu ba kerpang bunsin haba ngimani ngidai bandon kata ka jinglong ka ba itnat ngidai bandon kata ka jingmani ka balong kerpang kana ka banta ublay namar ba bunsin hi haba ngimani ublay ngimani tang nasla om bangimani nadu ka donut nadu ka masim nadu ka jingbut ka jing perkhat ka jongi hendrai habangi kwa banya sham shisha pat ublay banyo mat shisha ya kita ki jingkur khu ya jong ublay ha ka jing em ka jongi idong kam bandan ya kata ka jingmani nane kata ka purpose nge pangi ong ka bakar pang ha ka jing em ka jongi ti ka benta ka pa lai ka ba kamat ka bangon ra kani ka por kan long ba ni ka jing mani lana kata ka jing shakri ka jongi ya ublay ka dai bandon kata ka jinglong lani ka karakter ka bakar pang habangi ong ka karakter lani kata ka jinglong ka bakar pang bunsin nangi ka kam ka bangile bat ka jingmani ka jongi ka jing shakri ka jongi bat ublay kalong markhong pong kami dai dur satya bat kata ka mon ka jong ublay phamtam
habang ipet akini kisngi pat kipor ki pamenta ka jingmani ka jongi kum ki kristan kalanang senjor pat ka jinglong jing im mesim ka jongi kala sha ka japno haki ki jing thala pa ki jing sobha jong kani ke perthai bat ni pendap ya kata ka jingmani ka jongi ya ublei tang nasla tang bangin ong bangi lap le bangi dai ki kristan ila pendap ya kita ki jingmani ki jongi henry habangi pule ba pat ya ujub ya ke kitab ujub kalenong balai pupra kadokot basau hadu banyau kaktien ka blai ka ong ngin shem ya kini ki kentin meladon haba ngilaseng ya kinong rem jong ka khando tu yathu lada minang ya ka jing shampang ubala ban pentikna ya kata ka jing thau jong ki lada ngi pet ya kini ki dokot ngi yo bagi jing mane kaladon lupa nadu kapor kaba ublay lathaw yangi kibriw haksla jong kani ka perthai ti kanta ka ti kani ka kentien jingmani kalong shibanta bat haka ju kapor kaba kham karpang na ki jing shakri ki jongi ublay bat tang ma uhi udai ba banyo ya kata ka jing yaro banyo ya kata ka jingmani banyo ya kata ka jing shakri kaba khoj bat kaba shisha henry habangi pai pat akini kisngi bamenta bun nangi ni kham shakri penban ya kibriu ban ya ublay bun nangi ni kham burom ya kibriu ban ya ublay ni labu ublay shadin bat ya kaperthai ya khmat henry kum ki bangen kum ki kristan ngem dai bandon ngitai bandon ya kata ka jingmut bang ningkong God come first in our life. God is the first priority in our life. Kalmut ba ublay ulong hakmat ka jingim ka jongi bat ublay ulong ningkong ha ka jingim ka jongi ubangi day ban ay ya ka jingmani ka bakhud ka ba itanat bat ka bashisha ha ka jingim ka jongi to ublay da ka jingkerku yangi baro na banta ka burom ka jongu amen te kani ka por nginyo bandai lang so ublay ka jing dubai ku pa jungi bab neng Yuan pasal sin ko try kani ko por pa kani ka step ko try jisu ya ka ban aingu yemi ko try lamba kani ka good news tv ko try ya ka bangala yo banta ko try banya sam ya kani ka khubor lamba ka ktin ko jong me ko try o wala kalong ka khubor ka barlet pa ka balengkot ko try henry to ai pa ka wai ka kentin ko try ka bangala yo banya sama kani ka step pat ko try kanda long ka jingker ku om tam yanga ka bakren henry komjuru ya kitu ki basngap bat ki basha skor ya kani ka khubor lamba kani ka good news tv try don lem dan kal lemba kani ka por ba ka kanta jong kani ka singi badang sa baro ngi it hakik sang tiblai ki jongmi sngo bat klat ya kilat kiring kang ji palat baro ba mishim halor ka jing im ka jongi ngabai kini baro ngi pana ka kerteng jisu amen